ki pastor ki teman basan ki badan yang kecingkit kli berbaik dan kami yang kena kebalang ki nong penyat jok kajing sang samla nak bentar jok kena ka youth week hot ngila pois ka bekut jok kena ka sengi ha ka bide buat ka youth week jong ki samla kebalang Chris Sumer Maulay buat kumjuru ai kublay ya baro ki bedor kat akan ka por ka pemerintah nadu ki samla isten ka baki adon katu kat negot akan ka por ka pemerintah ba kajingkran ka balangkot ka bala ong dai masar surman hagan ka janmet tengadan banong kumuai uba pila ibit balong naki chief gas kiban ya don banta nadu ka sedang bar kumjur akan ka sengi jong ka bekut ai ka boleh kerpang ki phi ki samla rang ba ki lokmi longpa ki samla bar khiap ki beri ru kumju te ngayang hang ne kawai kaban ai kum kawai ke jingkren kaban lengkot baga kwa banong baradu ka sedang jong kene ka opening ceremony nadu ka sengi nengkong ha ka baladep ngalayo i ya ke jedor kat ka jong oblay hapi ki samla ka balang ke badan ha ka jaga banang tang against camp hakine ki sengi ki baladep ha ka ba ki samla hila yo yashibun ki activities ngangis kamba dona bedang jongpi ke ba pila yo benen akai ki amrusling ke ba pende mai kiksa ngangis kam hila yo ya kata banang ta ngangis kam ba hi dona bedang jongpi ke bala yo ya ka jingshot ya ka jingruai ban kumjuru ya ki wei lese ke ba pen samarki bat hakju ko por kilong ki badon jingmut ya ki bakum kine ki benta ngakwa banong phi kisamla bakade kapor ka jong phi kabai kai ka ba phi bile ngakwa wan pen kan ma na kitin ka jong le bala kade ya kita ki bangala dab jar kerteng lade ki wi ki bangam syam latip ru sekiwi ki benta ka ba phi bile ai ba ka jing le ka jong phi kan long ya ka shiti ka jong amsel pol sikinong koren kan long ka ba shipeu ba kan khot ba ka ba ong le ik baro ya kaban pendon burom ya ulai le ik baro ya kaban pendon burom ya ulai ngis kam haki competition jong kecing ruai ngis kam adon bedang jong hi kiba la ong hakaman simba ngila rem don bedang jong hi ong ba ong ngi ngila job na kata daw ngai go ya ulai ba kidon ki samla ki bala ay kecing ruai menne men sngi na kata ba ki ladei kidong job langta lese don bedang jong hi haki games haki activities ke baper ka bapila le kala amlong ba phim se mala poi sa kathong le se phila amlong ka mensi mo phila do no ek prize no te re te ka banga kwa banong ha ka kapor ka bamata ka ba phi job bar ka ba phi rem ha ka ka youth week ka jong phi ka ba phi bidon ka dei tang ha ka ka tayo ba phim dan kam banyak bisni pimpinan kam mendan dak kawai pat ka mensim ha ka jing rem nane ka jing sarong ha ka bejob hering ko abanong bana ka benta jong ki samla ki bala job ha ki activities ki baper ngesgo banong ba ai ngo yo blai ba bidon lara bi job ha ka barwai dei ba blai wa ya pi ya urendang ubabit ubabiang ba ki jing mot ka jing rwai ka ba pi ai ki dei ki babit babiang ka kum ki judge baba kila bishar benia ayo yo try but na kabenta ki bala rem no la ne ki bom se bala poi se ka thong ha ka jingrai ki jongpi ha ki skate ha ki no ki benta ka bisi benta ha ka ne ka yut be ngan se ong pi baka ka jimut ka bidan ka bensi ma pi rem ka dei tangka kentin hari na ka lang junga ka chief gas jongpi bai dalang ha de ka sngi dong ba pi la job bala yung ong ma pi la job kadang kolong ya ki jong pila penan kam mentah bro istayo na kamenta ka burom ka jong lay ya ka semtur ka pila sim mentah ki jingruai kala amno ma pirem hare ka semtur ka jong pi kala ya thu ya ka kerteng ka jong trai lese kala amlong ba ki jat pila penut por ka ben bat men sim ka jong pi hare phim sim na po ka thong hare ngane thu ya pi ba ki jat ki jong pi ka pi sim mentah kala penan burom ya ka kerteng ka jong trai jong Jesus Christ
Mat kum ta iki baro kabapi bile kadai kabala pendan buram ya boleh. Ngai is kamaro ki samla ke la nadat kata ke jirai ka ong no. I reach up high, I touch the ground. I stamp my feet and I turn around. Amut bangabo ngakan ti isya jrong na tanga ngapai pendan kata ada jengmut jeng jirai. Natasa ka wei ka lines jong kata ke jirai ka ong kum no. I jump and dance. Kamut ngakan ti isya jrong bat ngasya. With all my mind. Kamut barok ka jemut khat ke jonga. Natas next lagi kom no. My mind's got funny, but that's all right. I've got to praise the Lord. Amut omang alasat ka jemut khat ke jonga lese hakapur ka bangar wai lese ngalalaban sri ha. Lese mdon pe itna chun pe gadur jonga la pralut sare. Lese kala pralut Lese hakapur ke bangal kino kiskit lane ki benta ke bangal si benta ki bro ki itna chun nga nomor ba ki benyak jonga ki lapau lese ki khamat jonga ki laran ngala sri lang. Hari ke jirai kau, that's all right. Kamu kata kalau kau badai, come here, I've got to praise the Lord. Kita ada ke jirai, ke bagi jirai, ke jirai. Yang no, ba, come here, lelaki dur, kidar, cuma kita kibar kau ke bagi beri kipet kali isu tiang. Nih, my mind's got funny. Kamu melapik isu tiang ke dur kedar cuma. Hari kamu lelai, that's all right. Awak kamu lelai, mud ba, layok bandero, yau try. Kai ke bapi bile au kaktin ka jong bile stage kunong koren kan long basi peu bat kat khot ka balai puai kong le ya ke ban bendan buram ya try u briu u ong ke ni kentin ngan nom islam syu ha ke ka perthai ngakwa ban keren khaddu ya ki samla sengap ha ki samla u briu ong ta ngan nom islam syu ha ke ka perthai bat ngakwa berkeren kadu iki samla. Ngis kam iki samla kelas ngap langsung setin. Tenang ta? Longkum no? Wongkum yakin iki kentin. Ngakwa berkeren iki samla, bakin le iki bakin jaman sim. Bakin ya long kawai, baka jing im, baka jing le ejongki kan kring lem yaki we shall crest. Kita kiri kentin, kita beriu, ukwa berkeren sekisam lah. Oh no, ngakwa bagi kisam lah, kin benut por haki bakin jaman sim, kin long kawai, kajing im bat kajing le kajongki kan kring lem ya kiwei shao kres. Ang ay kajing im kajing le joki kan kring shao kres. Nangis kam, bagi kisam lah, mentak kesini lapoi sebukut. Ladang akili ni kirang ba, let's say kilak menong ba, oh kisam la jengi po semer mulen, baru si tayo ki yabun. Let's say haka tayo ka panuan, let's say kin kam duna. Next, let's say hadin si benai, let's say kilak kam duna no, let's say kajing sirham ngala menong, let's say kin kam duna syu. Banuan haka jing seng samla, lene haka balang. Hari ngako abang kumbau ne beri uang. Bangan Islam syu haka percaya. Hari ko aban keren si kisam la. Bakin le ik bakin jaman sim kin don ko gajing mut bat gajing etli bat gajing im bat gajing le joki kan kring ya ki wei sha o kris bat banges kam bakin gajing mat gajing pi gajing men bat ka yut wik hi barok ko wei kan long gajing kerku kan sa api ba gajing skrib le jong pi kam dei tang ha ka yut wik henrai kan long ro bala pendap do men sim kenang ba ha ki sgi wan sawan ro kan long gajing bit gajing biang na menta ka buram kajong ublay. Komusin gas hakan kapor. Ngakwa aban syong daki daki kentin jong kajing kirku ya pi kisamla kabalang kristumer molen hi borok kawai ai bakan ka yut wit kajong pi kan kutna menta ka janmit da kajing pendap kajong mensim. Bat kini kentin ki bang ngakwa batong pi kilong kumne. Kit ya kan lengkor kat badang samla. Temu kijing temu ya kaban penbah. Watla ka perthai ka don kam ya phi. Henry ditang na kabenta ka balang badukres bapin IT. Kadang biang sajisin. Kit ya kan lengkor kat badang samla. Temu ya kijing temu ya kaban penbah. Watla ka perthai ka don kam ya phi. Henry ditang na kabenta ka balang badukres
Bapian IT. Naga banta keburon kocong belai. Amin.